kumble phi baro sasisian pat hakan nga janme naka Doordarshan kan shillong ngi sotanat bangi yo banya kendo biang bat phi lingba kan ka program Health Essentials ti ho oi ngai scam bon na phi hi ki ba khen kor ya ka ko ka kya bat kan ka program klam artatin ngai kalayo shibon kilat kilinti ki bangi yo ban manra shaphi ka jingtep shapang ka ko ka kya ti menta ka sngiru ngi don banya kran shapang kumba shapang kan ka jing pendon kam ya uduma ki ki jing ma haba pendon kam ya uduma bat ka phang ka bangin ya kran menta ka sngi kalong Meghalaya against tobacco protecting lives lani ka Meghalaya Pyrshah ya uduma jing ya da ya ki jing im ki ba kodor tigi benya shimbenta hakane ka jing ya kran jongi menta ka janmet ilong I Dr. Anisha Maulong I balong I oncologist support civil hospital Shillong bat kum ru I Dr. Anthea Lisha Nongkanri ma I de I oncologist support civil hospital Shillong bat ninyo banyak keren halor kani ka phang ting pidang sobhai phi parlo ki bapet bat kum ru ya I Dr. Baro Arngot chakani ka program ka jongi te Dr. Maulong an sedang shana phi तो उन्हें मंता का कनिका थीम और कनिका टॉपिक मंता सी को Meghalaya Pyrshah या uduma ते फिर sedang so kendiat ban batai unih uduma ka Duma bangi pendon kam baru kowe ka perthai ki don arjat ki Duma mo we de Duma tedam mi tedam pen mi tedam ba Duma bam pen mi tedam te kini Duma pen mi tedam ki de ki cigarettes ki biri bangi ong but ki Duma bam pen mi tedam ki long ki Duma sla bangi pendon ni jela jungi ki khoini mo nang ta ki gutka ki tu barokoi ki Duma ba arjat bangi pendon kam but haka juk menta ki lami saki I cigarettes bangi ong mo ki turu ki don ki arjat ki don ki badon ka basniu ka ends bangi ong ka non nikotin but ka nikotin te kita ki jat Duma ba ngidon pendon kam ho doktor kene ke jipun kam ya Duma kene he perthai salon sar dai te to menta ka singi nyo ba banyak pet mo kene ka jela ka jungi kumno ki penon kam ni Duma doktor Nongkanri na la yo ning kong yu ni Duma la si lan la da phila ban batai ngi kata la ni ha kanu ku kom ki bri ki penon kam yu ni te nginda pet kum ha ka rijungi ken ki shenrang te bon ki penon kam yu ni Duma ba mitdam deh pin ibun ki di secret ne ki di biri ne ki di smoke ne ki di Duma kelan gitu tiki kentai pada bon ki ba penan kami Duma ba mi tedam kum ki Duma sela ki kasih jing te kambon ne ki raja ki khoini mo ki don ru ki ba penan kam lang bat Duma mi tedam lang bat ki Duma bagi bam kan bam mi tedam tai te kanne ka jing penon kam ya ki Duma ka ek ba penlong ki brio ban penon kam ya kini ki Duma bet mo kat kum ki jing tip banyak mo na sabar bon hi ki ba sedang men penon kam deh dia po khat prasnem te kadon kata bangi ong peer pressure besi mo para kena ne ki kum hati bi pin pet ki film ne ki pen I kum ba da di secret ngade ba kam internet kam ikan kam kum ta kan kadon kum kata kajat ru worldwide hi borok ko ka perthai hi bon ki sedang nang kam kena hi ya kan ka jing penon kami Duma mo te ki bon kita ki jat mo kita ki jing pen ing ko mo ong phi ha ki media bangi ne ki don para perlok ru sedang iwe to shumat iwe naka jing mat iwe pada bon na laingot kata ka de bala proof ma na laingot ki ba shumat tang shi sien ru ki kala banlong kirni kan ha ka bandi ka dei Henry ka jingbang tengar ngam laban ong kolong komno tama main ka dikata ka jing ya sultan tes ngom botong ye yok perlok rang manya diilang te dala hadin kata pada nama nikotin ulong pinkerni te long addictive te dala asdang te ka ki bakin kan te ka da kaya ya che to kubli shibon Dr. Nongkanri te Dr. Maulong ko mai Dr. Nongkanri ila ong ba uta u nikotin mo Pilapan batai kendiat uai tahu nikotin bat balai ki beri sisian belapanan kami ki Duma ki ngat sang ni kajeng kerni to ngan batai pin diat long uni Duma bangi ong dei umi hi ki udai hi jingthung mo
udah usla tengi ki kasih ngi pendan kam robek mo ngi shutat utusla ngi pedam usakla long duma hantu they means duma sla de shawe pede ki penter khong yutu sa pen sateliat ni sa dung sa penkela khoi ni ne secret kishna kunta mo de how uni uduma ude udon unikotin ude a type of chemical ubapen long addiction pen long kajing kerni hang ka ngi ki brioken te mentang unikotin ude u ba kwa ban pen kerni ngi ndre mde tang kata ha uduma ki bon ma ki chemicals mo ki bala ban pen kela jingpang bon jat ha met jongi mentang ka jingpang bangi pet mangi mu ka cancer bang iun re ki bon ma ki jat jingpang bala ban ken ban iu te ki breu ki ju ong hi ba ki bon ki nong pang ki si ong ba ngi kwa ban i no mo ki bon bawan kum tu ki ong ngi kwa palat ban i no ban bam di duma ban i en re ngim la doktor ngi la persang la ki san posin ru posin ngi la i en re ngi le phai biang kalongum ki drug addict kilongum ki badi kiat be e katuk addiction re ha uduma hi ude utau nikotin ba long addiction kan ba long jing kwa be bam la ban pendu te kata ka de ka we ka ba you kan Blishibon doktor maulang te doktor nong kenri haba sngap ya kata ka bal jinglong kerni mo te ka ai ka ba penlong ya ka met ka jungi ban kerni kisi ong mo kini badi kiat eru te chemically dependent la ne mo la shanya ba ya ta u jingdi te ka no ka benta jong ka met ka jong ubriu la se ka ba karni ka jing kerni ka te la kam ka la se ka de ka jing mu chi perkhat ne ka dei mo kiwe ki jinglong ha ka met ka jungi ne ponsin ka dei na ka khli hi haba bam ki tu ki jing bam ki ba pen kerni dai ka don ka nong kum no kajing pen kemen ne kajing kidon kijing om no da pareng ki bon ki kitem no ecstasy ne ba so kita ki jat ken so long harngai so lat na ka ting ki ber ki kwa ban lat na ki ki jinglong ha kajing em ki le se ki sham jing he te da ba di ki ni ki jat ka pen klet no ne ka pen wan ki kajing so tenat kom balong mo te le se de kata mo te bon te ka de ha ka kli hi okay te ban ong hakamet ka phat ban penlong ban kirni te kam de hapo ki de ki chemicals ki ba ya tre hapo om de ong ba khli ba pang khli te te ba ki tre ki chemicals ko penlong ka tu ka ban pin kwa te namal ngi hiu bri si sim ngla kwa ong mo ni ngakwa bam itala ni wa tang gi jing bam ngi bam lu ngi kwa bi ban yo itu jing bam dan ngi kran ngi jing kerni jong duma ni don ki ba kerni bam do asnyang ni bam kerni kin kwa ba ne te ka de ka tu hi ka jing kwa mo ka ba ki kwa yu duma ru umju ban penlong pa ki ban kerni ne te doktor mau long kani ka jing ko ma phila ong man ne mo ka thau shibon ki jing pang te ki bri ki don ki bri ki ong ka jing di secret la ni e kampanyam nei la da kampanyam lu ka long em doktor ki jing pang ki babon dai ngaju sngo shi ong bala da di we secret ju khati 5 minute ka jing em jo bri te kata ka ba shisha ne em te la se na kalian jo phi ko doktor pin shaya kita khnian baro kaleng ka pertai ngani tu pi ngi kadon ngi don iwe billion ki nong pendon kam ya u duma mo kata baro atli ki jat duma mong but na kini pin la mudur ba iwe ibreu na baro ko ka pertai man kan ru second iklat na ka jing pendon kam jong u duma ki na ki jing pang be dei ka jing pendon kam jong u duma mo te pila asu thu ka kata ket tingi shapareng ki kam pendon kam ha ki duma tedem mo shawi ngi ki hari india jongi ngi klain ba pendon kam ki duma kle ki duma ki khoi ni kumbangi ong mo ki gut ka ki te ka jing pang ru ki bun jat ken to ka ba khamat ka de ka jing pang bampong mo jing pendon kam duma dala bun snem ka pen kala bampong ha bun benta ka met la sulong bar ko ka met hi mo kam pala ka we ka bentaru ki ka met jongi to hanrei nganum karantan ya ka bampong mo ya ka baning kong ya ka klong snam ka ba ka ta ba duma season pendon kam de ya ka klong snam ba de kitor
mo klong snam balai mentap ini ki brio ki bedang kena ki blood pressure ki heart attack ki don ki brio ni shu so dang sau pus nam shuklon shuklat no mo don ba dang khat pras nam la abdi dawai BP balai kani de naka jingta ki jingbam ki Duma ki yaka klong snam bad yaka jingpang tor pada kilong ki yo sahyau jingpang sahyau ka jingpang dap shadem ka jingpang ka bapim la ban ring men sem ba ki infection pi kloi ban yo mo ki knyang jingpang ki jai kum ka TB ki kini ki bapenon kami ka Duma ka kloi ban kem te tang kata ya kinong armet mo ki kentay nginda wan sakal yang kentay kinong armet dap ki penon kam Duma hi ka kta ya ka he ka sanjong i khulung badana kapo kumangi ong da ka tin paring tin sanjong ka growth retardation mo ki khulung kim yo he kim yo san kum badiban long hap ba por ki dang dona ka po kemi mo te ki yo ka ngi ong ki khulung ki barit ndai kum badiban kam ban he mo por kha ki kha lung red premature bengiong naktin paring kawai kalong kakta hanta mo yaki kentai mo bat kapen long penjam sieng ru Duma kakta ya ka medjungi ba kibun ma ki ka penjam sieng ba ya ka medjungi ken te long ni kloi ban yo fracture ban khain sieng ban kita ki yu kita diki ba kon ba ningkong ken ba kham kakta ba ka ni ka jing pendon kam jong Duma te tang kata kakta ru ya ki kini ki thiet snam jungi ka pen reben mo te kumbangi ang ta Duma uyai kum utdem re urung ki shaka snam jungi nang tu ka sakala ka addiction mo ka rung ka don ki reaction hamet jungi ki ba long te na ka tu ka jing pen reben ye ki thit snam hamet jungi ka sakala ki ngi yo heart attack ngi yo kitu mo baka block no ki thit snam ki badon hamet jungi ka haklong snam he te kita ndiat ki you can ki jingpang bala banyo na ka jing penon kam ki yu Duma ti ki ju ong doktor khamta mingi ki kenthai ki ba bunsin hi ju mo sumar ya ka dor kadar ti ki ong bala ki kenthai ki badi secret fi itu ba ki kham sti kloi ki kham jingam kloi ka rukmat kadai kumta doktor kadai every part ka ngoi pi ka talut ba ko ka met na du usnyo na du ka sni do na du ka khmat no ka yu na do ki benyat ki do benyat ba ro ko we ka met kam pelai tang ko we ro ken lalong ko badi be hi ka bi ken mo di na ni bam ya ka bi mo te doktor nong kenri ngi ju asngau ye kini ki ba ki ong ki active bat ki passive smokers pila ban batai ngi khindiat ka junge pher jung kini pe mo active smoker mud de itu ibreu hi iba di awak smoker temut badi ya Duma ubat dem nei badi secret ne badi biri ne badi smoke ne badi Duma kelan ne syada kharge dong tigi hukar badi hukar mo active de utuh hi badi ba ringkat ke dem syada di passive pada syukai nganga di Duma hang ne mapi be syang lang hajan janga pi de passive smoker te lai i ba de tang ya utuh ubadi Duma baka kata ya kitu ki ba shiyo lang ya kutu kat demru ka don ka jing kata hiken haka kot ka khia te ka kata kumno ka rukom kata hatu ka de kumju hi ka ba kata you active smoker ne ka khamduna ne ki passive smoker ka jing kata ate ka kata hi ki ja jing pang kilong kumju hi tangba kan khamduna ya ki passive smoker ken because haba shukhanya di mangate kan khamrum sanga itu ka balat ka ba shaki ken kalong pher haka no ka rung kai dai henry ki judging pang de ki long kum jo hi tamangi i menta long ki la don ki an ki kendon banya dam dai kita wat lagi caka pajba kan long kimla su bandi pathar kum tu moy ki secret ti doktor mau long ha bai deng i menta ki khlung ki badang mo dang khalas nem ki la di secret pom pinya mai rum long su menta ka mo ka juk la ya kumta te hadu kat no kan ni ka trend la ni ka jinglong jingman ka baki khina ki di secret ka kawanra ya ka jingma ka ni ka jingjungki ngan yetu epi kan ni mo kala don ka survey mo bakile
kaninga global youth tobacco survey kila le ha Meghalaya rumo te kile kani haka arajar khat khandai nei but kilap mo hadu prap 0.1% ki khna school ki pendon kam ya u Duma kalong quite high mo 8.5% min ong pra you te but kalong highest pite ha ka state rungi ka one in that list the first 5 list kawan shwa ka Arunachal ki khna school mo bapendon kam ngam ong ki bahe kawan shwa ka Arunachal nang ta ka Mizoram nang ta ka wan sa ka Nagaland next fourth is ka Meghalaya kawan basaw ka Meghalaya mo te kata menta that's pila ya ki school ki program menta jat ki don ngi target bet ye ki khna school ngi target cha school e bang kini kidi ki brio ki banang ya chakmat kidi ki lawe jongi mo kumangi ong ki ban dang ya lam ya kari chakmat te dang ngila hi kini ban pen su thu kini ba uduma umdei ubabha te kini hi kin yalam shakmat ken ba shayeng sha sem sha para marjan sha po kin dalit se ru kini kin longki ambassador jongi but makiru kin stop iki brio ken ban pendon kam ban ayu kin ra kata ka khubor mo khubor sha ki wei ken ba num pendon kam ya u Duma ken mo te ko kumnu doktor ngla ban ya da mo ya ki khna la sin ma da kile chudukan ki yo ban thiet ti don em ken ka an ka ban khang ki ban ne kumta ka don kanika kot pa ai mo bala penmi da ka sarkar pedeng na do arhajar lai mo te ya kani ka kot pa ai ha Meghalaya hi ngila sedang implement mentala don hi new prasnem tang ba kadang ha por bangi dang sedang ning kong kadang jenjar bangin yo ban implement fully mo te hadu mentaro ha ka kot pa ai ka don ka we ka anyang ni kalong ba mdei bandi secret ha ki jaka pa ba kalong kum ki jaka ki yo ki cinema hall ki park mo ki kumaki ong tin pareng ki public places iken te kata ka we ka component rong ka kot pa ai ka baar ka de ba kum mensuang atang idang rit mangi piken mau ngi si i bet ki advertisement ki mi be ong itu ki advertise secret ki advertise piken ngatai podang rit ki mi be ha pedeng ki mi be jong ki ayu jong kini ki Duma reha ka juk menta phim issue ya kini mo de kala ban nakani kot pa kala ban ya ka advertising bat ka promotion ban ong ban pen iyu pen kiu ka jing di Duma ka de saka we ka ba long komsan bha bat ka bada ka kata hi mu ye jing mu jing perkhat ka brio ba penam kam long ki dur ba ki bu ha ki paket Duma ki secret ye ka dur jong ki nong pang mo tengah sai ki brio ru ki ba pendon kam hi menshua ka long stay ba ka paket judan ki dur idon ki senti udon de ki nei menta kila bu bedaka dur ki nong pang cancer to ka jing pang tengah sai ubri ba pendon kam ru un perkhat hi arsen indon ni tai jing ta mo ha mensim ban ni yo ngayo tekan kan lihat kan kata te kata kala long compulsory mo naka government ba baro khoi ki jingbam Duma ba mi ki kin habdon gitu ki dur ki labeling packaging ba ya dei bat kanika jingpang mo bat sakawai kalong ba ngim sha shu menta bandi Duma ya ki khna ba hapo khat prasnem mo te da dei ba yo kem ni kumnu ya ki brio ba ki khna ba hapo khat prasnem ba dia Duma gitu kinong di kin syakem gitu kinong di mo te kata kawe but kawe kalong banum syak di hajan ki school ki college mo te kita de ki component jongka ni ka kot pa ha jela jungi ngidang la ban pentri kam dang katuka jing di hajan ki educational establishment ki jakapuli mo but ha public places ru banum penon kam Duma di hendai ngidang ya hi syakmat kal yu banya le kani mo banya la banya te lagam mo ba kari jongi kajla jongi hingi bat ya ka kerdan ba ningkong ala juong ya pi haka haki di bampong ba ya dei bat kajing pendon kam u Duma kita ka daw la dei hi ban ya kendet ben riu mo
te doktor nong kendri kumba kini ka topik lu ko mo kata ka Meghalaya Pyrshah ya Duma te nalor kito ki mat ki ba doktor maulong ila jer ki ai la si ki kendon ki bangi dang don kamban pejak mat asin nakalyang jong ka sarkar ba nakalyang ki department banya trailang ha kini ka thama la sing la monong ningkong e tenga thrai na yeng mo na yeng en haban long nuksa ken ki pa de ki ibam Duma kepa di secret da phimai ba kana iti kon inum smotho ya kata ka jingma jung tau Duma ken te da ong ka perthai borok ka wai ru ulong kum ta ken ong bagi pet hi ki bana yeng hi la da ki dang ba mi ke ki bakin penrung hapo te kin berkat ok itu ki bam kim pat lele te ja yang ni ta ka wai kata mo naka sarkar ti kal ayat hi ken kat kum ka aken stang ka ban pin implement man pinjari kum no pakan yat bha ba ki la ban pet bha ba namar hadu mentang athrai ngitip hi barok ba ki dang thet hi ki khana ki dang di hi ki dang yo hi ban thet secret ki khana school ro te ki dukan kim pat tieng kenya kata namar pat chu jai te ban tha dan kam an thmai res tang ban pentri kam yang kini ka an ke bala don lupa te nang ta dengi don pe kini ki adolescent clinic ki don ken kalyang ka health department na biken la dala ban pen hikai ki khna ya ki bempat ngop pen ai ki pen tip ya ki ken ba kumno ki kumang la ya keren kita ki jingpang ki bala ban long ba ki la ban khamring temen kloi le se ki la ban tinge kataru ba kata ya shibun ki ya ka jing perkhat ro ka kata hi mo ya ki ba di Duma ken te dala ban hikai na kitu ki klinik dala ban nomor kitu ki don haki barit ki jaka de ki PHC ki la ban don te ki khamla ban kot ken ki brio mo nang ta de na kini ki asha ngidon lupa te ha system kitu kili rung haki yang ki ba kha khon ki ba lada kila shikentian arkentian man ai ki jingtep spang Duma kan kumna open snew ya kamet penon kami kiru main kari tang man penyathu hi bikin tip mo te nalor kata pada kidon ki bal angop ma ngitip hi kata kumno ban pentip yaki baki la kan man sange kidon ki late ka sarkar ka le kidon ki jaka baki ki ong tobacco cessation centers kita ki bala ban yarap yaki te kadon ka wai ka app ro na ka sarkar kin kata ka not app kata ka m cessation kinda google udar toll free number daki phone ho tu number dai kadon ka jing batai na ki message kumno ban yarap yaki ban ken kitu ki bala kirni te kita ki la don lupa hi ka long stang ban pentri kam te kita berok namor ka jingele hi kam dai tang jong ki basupet ya kini hi badi ni ka jingele ka kham juri ka dai kita hi ba kon kam dai te le sina ka liang jong ka mo na ka dang ka department ka jong phi la ni na ka ki ko ma pila jer ka don em kini ki blu ki badi ki ba kerni ki ba kwa kom doctor men nei la mention ban yo ya ka jingele te ban lai te min hakini shen kini ki snem gila sedang kan ke screening program mo kan sangan ni keren ke experience ki don ki ba dang ki lai post nem ki one so hospital namar ba kitip ba ki di Duma ki di secret ki la sngoto kata ka jingting jo ka jingpang bampong mo te kum kita hi ki thu ki kwa hi ban dai ki don ki bre ki babon ki ba kwa ban tamakim sngoto te ban le kum no te ki bon hi kum kita Long la ki wan ko mapi on manage to ki counseling centers ki la nam ban yo jingarap kan kanang ban yo ya kata ka jing pelai yo hi ki don designated ki pen yarap ki batai ki don ka counseling ru ki don ki dawai ru long kita kan nicotine replacement therapy ki don ki balik kita ki tip mo te ki don ki lat ya ki bakwa ban ki don ki lat bat ya kata ngol ong ipi de ki sngo ki don ting ting ki le ran ru ban le de kum kata ka ba shufon te ki don ken kum no ban le kin batai ken Kita kamu la ki wan kum hapo civil hospital lani ki PHC CHC kila ban yo ma gitu kila ban pen batai ken na fin na teng scam yo don ki bapet ya kan ka program kan ka por la phi ki samla ni ki dang ba ki ba so thu ba uni u la long kum u kin jri ba te maraw phi kan ka jing di Duma ba ka jing penon kam Duma la da phi kwa ban lat ti doktor ki la batai ba don ki lat ban yaram khnang bala ban lat ya na kan ka jing sha te maraw mo te doktor maulong nomor le si kan ni ka ba mo si ma kilangat ak jing ni kala de ka ba juwat ki ba ki ong ni ban hi dala de muri bam la ban le ka ta mo te phi dan don doktor ban hal kata to ngatip ba ka ba mo si sien mangila don hi ka jing melien mo na do dang
samlana dudang red ka jenjar ba mangin kitu kijing melin jungi nrengi di ban kan mau ba uduma ude uwe bukta ba ya kamet jungi but come slam the pe menta ni ngin ong meng kidon gi ong hi la penon kam kata la ar pholai post nem mo da pila penon kam ar post nem uduma ro da pe menta ro kadang don di ki jing mentoy ya pi kamet jong pi kum kan you ken te kum ba ong ba kala pen ki ka science mo kala puli kala le research ber ka pen ba pinda uduma shisen uduma nei hapo jongka arpo minute ba pi nei ka bp bat ka jing rukom tiet ka klong snam jong pi ka 1 year chaka normal mo ka long no ka ba kumba long ki pa ba bro khoi pi ju la pi ngatai kini ki brio badi dumai kimla kitang sula ki thi kila adoption dem kila kende shadem balai ba kitor jong ki kim expand kim tri kam ha shu ti kim long kim la shu ban you ken ban tri kumba you ti kata ka we mo nang ta hadin pra kanta ba duma ka risk kamut ka jing you ban pen yo heart attack mo boong gani ka heart attack ben yung ti pareng ka penduna ha kala penduna by 40% 40% kala penduna hadin arpu sau kan ta ba pi mo ka jing rukom ring men sim jong pa ka sedang ban kam sultanat kam long shu ko men shwa ban thai kloi ba pin you to hadin sau pu pra kan ta ba pilala mo balingi kanya ki kanta because kan char bhaban ni duma mo de hadin kadang ibu de ki kanta ba ki don ki bri tang ar kanta kim la shu kilale mare kilale wat kilale kilong bung ki adik hite phikin ni klong na ine ru kin li phapli dukan ro ha nga phinlap nga thai por covid nga bun sin ngi ya tu ngi le yo be ki por bangi battery hospital tamo ngi le yo be da la di por khang yo kum tu ngi si poi nei te da ngi poi ki last moment to la jan khang yo ki bawan thiet yu phite ki nong wan thiet secret suda kin pha ple ju bor ro ban thiet secret hadu kata por covid per khat bangi ong bakas nium ha te kumta ten ngi nga kwa ban pen tip ki bri pen kan mau ba ki di ban kan mau ya ki kan ka nu ka jing man toy te hadin sau pu pra kan ta ba phi la ban ngi phi la long nicotine free balai ba kan ni ka jing kor ni penon kam duma ka de na un nicotine le da phi la i sau pu pra kan ta phi la long nicotine free ka metro pi don nicotine show namun sau pupra kenta kala clear kan nicotine kala clear that at least kala asang suki that urge kala you can and hadin shisnem ka risk jong pi bapin yo heart attack kala duna marshiteng ha hadin shi postnem ka cancer risk jong pi ro kala duna shiteng shi postnem bapila dep ha and khatsan snem ka risk jong kanu jing pangru kala long kumki bai ba bam ju penon kam duma de kata kadeka message je kini ki ba penon kam ken ba kin yo men siem ban nei ba kalan ka daw ken ba kal ki kini sau pu pra kan ta phila hi ban kamot pila long nicotine free dan hadin ka tu ki tobacco cessation clinic pinlet ki ken ki la maybe pila ba num dan kam ki nicotine replacement re da pila lai ka to sau pu pra kan ta hi ba pin ya le ba num shim shu then hadin ka tu ka senjam ba pinlet mo ka next step bangi ong kalong ba pidei ban kiar ban le ki jaka ba pi pendon kam uduma mo pidei ban ya kiar ki parlok ba ya di dumalang ba ya kumta kan ya khana ya yulang ki por hi ba pidang stang pi hap kiar ki jaka ki parlok mo nang ta pidei ban nang ban kadi ban don kata kamon mo ka ba balong strong mo ba yu ban num tre kan da don batrwa man manur phidi ban la be ban ong mangam tre nga kwa ya ka koi ka khya ngam kwa ya ka met jonga ba kan jot ken kata ka wi ka ba konsa ka rai ka de jong ubri wi shi met mo te ha ka de ka por ngi nya phasha khendiat cheki jing pin bana bat ngin saya yo byang man betang ya ka de je kran
hadir kita kijing penbenang inya phai biang saka studio kejongi ho ngidang don kejongi keren bai Dr. Anisha Maulong bat Dr. Antialisha Nongkenri halor kini kapang ke Meghalaya Pyrshah ya Duma bat banyada ya kijing im kiba koridor te Dr. Nongkenri ngan phai sa shupi te mental sing la yakran gat tu la sikin don kibriu kiba kwa ban mo ban yo ya kata ka jing I mean sim la ni ka motivation ban kumbala batai doktor kitu kijing mentoy ladaki te kijing yarap no kita kidon kita ki session clinic lagi bala banyarap te kemener kila mention bakas dang na yeng te kat no kila banyarap na yeng ki bakum kini ki bala bani hatu don kapor ki ba nge kini no yu secret joki nge buri no lani nge berat no te kidon bagi ba bomlong men kumta hatu kita kijing ne long nam long doktor ban kajing kini ne kajing buri tengam tharai kan men toy than namar fikini ma phi kila dang la banyo shibun deh nabar te haban pen sngo tho yaki hite bakin don kajing kwa kan man dei ban ong man shukni dei poi shi kan ong pen kwa shu kalong ta pin perkhat iklung ret phi buri ye kwa shit kwa khanang hi ka to bamlong kadi kajing long bri hi kata mo te ka baning kong ade kadi ngin sedang dangila dei naduk kidang khana kan dan ada nang kena pila shkan pikem banang di secret ning kong do da pila hi ban hikai ban kro ban shumai man ta ka perthem po shi mo persang ban kro ki pen shai ki ba pet shkan ita iba he kpa ni kemi dekat badai ki ki bakirni shkan ni lede bakin nang pade ban hikai ki bangi ngila shema ka jing te bangila ngi ban ma pidang sedang pidang la ban no nga shut ong gidan gi para ki kum tukat ki beken do ki khana kan shukhen ki sedang mandi ngong pidang kat ni pidang la ban te gidan ki we ki la he kala jinjar bhai ki da kwa ru la jinjar dei te ka baning kong ka de ban kemi ki kidang khana kan dadang khana phila dei nga tharai ka ki pateng te kila duna la ka duna hi la ki khana jungi ki sedang man penduna kan mandi duma te ka pateng sakmat kala nong duna hi long ta kan te kita ki badon lupa ki jingi rap te ki don be hi ya kino nga kerpat nga ya kino ki bakwa te ki ba thrang ban duma am kinwan one hospital ki don be kilan mo le se indon ki finwan hai kanum don hakatu ka jaka ba philet ru kila ban ai jingi bataya phi kumno shei ban laj ban yo kita ki la jing arab namar ba kumbala batai la ong Dr. Maulong shibun kita ki jing mentoy haba ting ki don gi bre ki ba ngala di lai pause na men le you should menta dei tama em ka don ka jing mentoy mo te namar ngin dapat ye ki jing pang menta dei bon haki khana ngi pe ki jing pang bampong jing ru men normally ngi ong ki jing pang ki di san pau ru pause nam sheneng ngi yo ki nong pang apeng lai pau ba chau pause nam te ka no kala tu e ka jikim jong ki ke dei te kam don kata bangala he kata snem ne bangadang rit kata snem da don hi ka bathrang dei ban la ngala ki bro ki ba ki bon ki bala ro tambak ka baning kong de ka mon atau ka mon la de kan hap scam ba ka jing mod ban dei ka jing arab na yeng ro bakin banom penduk men sem te ki ne kum ki para brero ting ki don em kin don si parlok te ki be di shkan be di secret na be bam duma ti we kwa ban ila sedang man ki don hi be ki breo ki balong ta menom la la se ki don be kum kita te ngin haban penlong ki breo bakinum penduk men sem ne ki bakwa ban kan te kata ka de haki jingmut hi jing ki breo dai te kasimpor kata mo mla ban le menta tambang oi phi dengi sedang hi ban target iki khana khamtam kan mentoy ba pateng la pateng to komba playa batai kum tamo ni duma dak basu di dak tadam bad dak basu bam hapo sentur tingi mo ki khasingi kata ka jing bam duma ta mentali kini ki jing bam ki mo ki jat ki jat te hatu ka jing ma ka bami ne kini ka de kumju ne ka ne namar bayu ne si duma ham tersat nang ne bam ki do bniat ki ka de kumju ka jing ma ne ka don ne ki jing pher wan di dak tadam bad bam gin dapat dei kini ki jing pang bampong ki badai hakal yang suntur ki kambon hi ki be dei bet ki babam duma klam tedam dei tang ba duma tedam ukta nang baro uduma bam ro nama dapi bam duma kut tang suntur kirung hi itu ki chemical ngimi ma da khamat ni kata kita ki chemical ki hydrocarbons ki long ki ketian chemistry kan ki kita ki amines nitrosamines ki ba long ki ban penlong gajing pam bampong ya ka bampong kan ngong kita ti ki poi hi da dapim di dakat tedam bro
Dai. Ti ki ki jingpang ro ki kta lang kum jo. Tamangi shui babon kini gi babam Duma kan. Namar ba finapet de kan ka jingpang bampong haka shintur de ka he ka baju da he India fin kan de yang ne ha East Coast Hills jungi. Bam Duma ba ki kin thai kin hak phap deng ki kin thai. Ti le se ka la ban long kum ta. Dai kat kum ki jing pule te ki mi kum ta. Ti henry ka jing kta te ka kta hi bro. Namar ba mong i kini ki jing bam ki jing tersat hado ba kala long ki jing wit si ki ba hajan ki bom bam pi masendrung gitu iba bam la ka jing seman na ki long kala long mo kala pen wit pen thut te bat rengkat ba kata ka jing ma pat ka bon ra mo ye ka jing im jung ki shimet ndai te in doktor ka jing ya tre jung phi ka ni ka kam mo ka ba phi sumari ki ba pang cancer ti hadian ba kila yo ya ka treatment hadian ba la se ki ba ka daw jo ka jing pelong ka jing pang cancer ka dei na ka jing di ba jing penon kam Duma hadian ba kila yo ka treatment hatu kata ka dei em ka mo kata ka jing senang ye ki ba kin i no ne kidang don hi ne ba la kot ka jing pang ki lek biang ki phaidin biang kata kata di ko ikan bangi da susi si mangi kinong sumari kini nong panggen ngila pen so thu ki si sengat hi kila yo ka report kinan rang yang so thu bale pi yo kan ka jingpang kadai na Duma badu kuai mo kuai Duma pi non kam Duma kat no pidi man kasngi si totally ubiri ar totally ubiri kilawan ong mo ki kendai pero Duma bro si sngi hadu datia ro ki tersat Duma bet hasentur tengok ong pet menta kan ka jingpang pila yo na kan ni hiken te pin hab ya sangi no pin hab ya kian no mo to kila kula rengi hendai ka ba sosi yang atrai doktor nong kendri ru in agri ngidang kadang ha naya keren hi ka bandal akut jing sumarle hap deng ga jing sumar ru kidon kinong pang kidang le hi teng mensengi kidang le radiation ngindami ngijan mit ngila iti nong pang ibat u secret ha bar git sebel te ka jing sosi perkhat se pidang ya radiation dang ya kimo ha mensengi dang ya drip dang ai kimo jan mit ngila itu nong pang bat secret ha bar git te ngit kadai ka ba bahate takadaw ka target menta bangi ong dei ngatrai kini gi bala sedang hi kancing da kim don hi da kamon hi na la de ban ken ka ba bha ndrei ngam ong lut pare bara khoj ba kilong gomta mo kidon pare kinong pangru ba kilak kim ta shu na do ba kila yo kini ka jingpang kila sendon kim ta shu ka bam snew Duma kiwe du bala ban kta ken bat kilong ki sakhi jongi kitu ki sakhi jongi shaka shikiwe ki pa ba pada mo ba kumno ki penon kam yu Duma bat ki yo kani ka jingpang bat ki lat ken na ka jinglong marau ka jing shate marau ha Duma mo te kata ka we ka don hi kumbangi ong tin pareng no there is always there's a will when there's a way when there's a will mo so kata long kita ki don hi ta ndiat ngut pada ki ambassador jongi mo ki bala banra kan ka kubor te ngi don ki programan ka man usnem ngi khot yakini kan ki survivor jongi ki bala la ban ki bala khot ne ki you bakin ai sakhi kan but bakin ai sakhi tang ya ka jingpang ria ka jing la ban Duma kan doktor no kan ri habangi pet menta ya kan ka bor jong ka media la ne ka social media ngi perthai menta ki ong bagi don kita ki influencers mo ki ba kta ya ka jing im ju ki we da ka ba ki le lang ba ka social media te ha kan ni ka jing le ka ba ka Meghalaya Pyrshah ya Duma hatu pi lane man penon kami kan ka platform ba don kita ki mo ko pi ong ki ambassadors ki bala ban shim ban channelize man penon kami kan ka platform khana ban nongkum ki influencers ya kita ki baju mo ju di ju penon kam pi ka don kan ni bala ban le ya kata kan ka social media ka don bor ha ta pin di iken namar pinda pej kum ki khna ne ki samla ne kan no kin pej ki bi minta kim pej pi kin ong advertisement ne ong news kan no kin pej re social media ki pej te la da don kino ki badan ka men sem ne ki badan ka shukhan kum ki bala la ban e no shukhanya bashit kerni di ki la ban e no da kum kita ki penmi ki message jong ki ken kumno kila but kumno kamen to yaki kanya rap shibon nei te namar ki brio ki pet bha
and itu imbam portan in long tangi kat no second itu message sa social media kan te ka don bahaka jing mentoi la dala kan te kum naka sarkaru nakala ban thau ki lat kum ta he ken ban catch ki bruna ka social media ban namar kum manga nganum tip pan de kum no de kam de ka feel jonga kum na ki breu ki badai hakini ki media ka feel ka media da ki la ban thau kum no ban la ban pen kring te bikin pen namar bakan chudon la da ki breu kim pet kam po shi shairu de bakum no ban shna bakan long ka jing kring ki breu kin do pet ken da ka jing pet bikin dop yo men siem ki bala kirni bikin e no kin don lagi jang ki message ki bampat jumlien kum no ban hikaya ki bam don jing mentoi nang ta de ba kum no ka don hi ka ni ka ban ong ba kum ki social media ppm ki don kum ki na ki film ki ni ki aktor kam tam de ki daily ki te ki nong ruwa ki aktor ki actress la de ki shim khia kan man pen i ban ong kan kam mentoi shibon kadai ya ki breu ki bam itu te da don ki breu ban dapat ki dem dai be ki heroes kan ki ba ki breu well known personality kan ki breu ki ba ki itu ba ki breu da wan na kita te ka kam mentoi shibon namar ba kumba ong PM ke media dapat ki film dai ha ki film mi DPE ba ki peni o to ki di secret ki i long kumba ka de ka ba internet kan te dala ban pin ka ba mo kata te la ka sarkar ka la kum no ban le halor ka taru namar ki peni ti warning mo pin dapat ki film ki sa tho tobacco there is that warning kan but oi ban puli ka to ka warning ne kalau kata namar kum boong mo phi kini ginong wa la ni ki bodon hapo ka kata ka industry ne bo bun na ki ro ki dai ki ba mapli ki ba sha hi ban ngat ha ka ni ka jingkerni te ngatrai lang ba ka ni ka program ta ka sngi la ban kentui ki content creators ki bo bon ha ka ni ka jalla ki jungi rungi i ki bo bon ki khasi ki ba good content creators hapo nani kita ki nong shna ya ki reel la ni ki mo ki tiktok ka bi ki ong hapo ka social media la se ka ni ka dai ka wei ka jingele ka ba ka thma ka ba ila banya shim benta mo nang manyarap ki khun samla wa di bala san ru kum ju nang man lait na ka ni ka jing sha te ha ka ni ka jing di ya uduma ya secret bat ban bam ya duma la singi ki khasi no ni badai ka culture ka jungi te pindal le chanu ro ukwai sim bla bam ukwai de ban rap lang bat ka duma te ke yo parlok ni na ya kendu bam kwai mso ya long parlok ha te kham ya long parlok ba ki bam kwai bam kada ka jing shisha handai long ki ka bangi hab banya ni perkhat lam nang ba ka bakut hi ka jingma ka dei ka kot ka khya dadangi ong ka kot ka khya ka dei ka spa te ndai ngisha luti no agani ka jing di eu duma te kolong ek ba mo te la se doctor maulong phi shobangin nya pen kut artat ki khubor ki na ni ki points ki badle se pinang kwa ban pen pau ni ka por ka sarkar lingba ki programs babon chai ngidang ya le thama mentang ya ka mentang ngidon mentrang le ekran chpangka mission mo ka Meghalaya mission cancer prevention early detection but hapo jong kani kadon ka thma ya udumaro tang ka thma ya ka jingpang bampong mo te lingba kini ki program mentangi ru kumangil asu thu ba ka program bale mangi ki brio kim dapat ndai kini ki bale kini ki influencer kini ki bloggers mo ki brio sha kendong sha jengai baru ki pette te ngila sedang ya ka jingpang bangpong ba ngin le kini ki bat kini ki channels ken te kum ai ngamte ba philai inem ka jingrai bale u iba wan ba ba di kong you one job at kong lili ka jing rai ka tu ya ka jing let's fight cancer together mo so kata for the UN kitu kibon followers ba so that message katu ka khubor bangi kwa ai kala Pyrshah do sha kendong ba so kadai shisha ba pi ong pi ba ka social media ka don ka you te ka ju ya ka kani ka ju hi kumba ngila ngala le ko ka program ba i ba code freeman ro mo hanturu ka bun ba nakatu ka program bun ba ki balawan screening kini kinong pendon kami ka ya ki duma ki kita ki unhealthy habits kan te nga kermen ba nga try
kini kisngi kini kisnam banwan maybe ki banai banwan ngin ya le kum kitu ki program hi kum phila jing mod and nga kentu ye kini ki bloggers ki youtubers jongi mo ni bon ba ki talent mo ha po jela jongi pin dapat menta po media dei so ba wan chakman ban ya rap ye ka jelaro mo ye ke sarkar ye yangi ba ngila ban pen sapriang ni ka khubor mo si phanga jingta jongki Duma ye ki brio jongi katno ka bam ke ni ki jing im ba kordor na ka jela jongi ken te kinwan ja khamat kinwan ya kendu yangi ban ngila ban ya discuss ken kumno bangila ban ya ja khamat mata ka ni ka yu kadai namar ka jela ka jongi ri mo ngidon gijat benrio ki ba ngirit pat let's see no bala rit pa lupa no bangi ailat sa ekani ka thama ban mo ban cha luti ki jing im ki ba kodor ki ba le se ki la ban mi ki klur ki ba tingshan hang ki ba bon ki mo ki jing trei lada Duma ba secret tu luti no ya ka jing im ka jong ki mo te le se doctor nong kan ri ka wei ka bang kwa ban kali na phi ki wei ki seng pat ki bala ban ya shimbenta lang ha kani ka jing le Pyrshah yo Duma le se kum ki seng niam le se ngin ong hoi ban bon ki kristan ha kani ka jela ka jing tenga kwa ban kan thup lang ki wei ki seng niam baro ka ai ka banta ju ki ba ki la ban ya le ban kan tu mo ye ki members ki jong ki ken pen mo ke ki brio dai ya ki aku non dakan yam kan ko Kristen ni ki Hindu ni ki Muslim da ba wan hi na ki he nyam jong ki em ka wan ka message benong ba oh ni di bas niu hi kamen toy bhashi bon mar le se ki num nget yanga ki num nget ngi bun nia kan ni ru henry ki don ki ba ki long no kom no ki yu bha kan yam te ki ong kan yam ho ki buram ho kan yam dok ong kan yam bakam dei ban le ki la ban kham nget kham bha man ya ka ba shu ong ki we ki brio te ka don bha ka bor ken jung ki ni ki nyam ba pher bakin pen sapriang ha ki para banget jung ki ba une ujung penon kami Duma udu basniu ma te da ka balik kum ta ki brio jaka bakin num nget le se da ka ong ka sarkar ngong manga ki la tho tu sigaret bahe ki la benum pen here ki don ki bana kalang kan yam ki la ban ngap kan men toy shibun ba kadai te ni sotana shibun bagi la yo banya shibenta kan ka jing kran menta ka ngila se ki ba bon ki sotana ki ba bon ki nong ki bon ktin ha la se ki ba kwa ban e ki nong ba kwa hi ban ngap lai ka de ka kamram ga jongi ban bana ban ra e ka jing so thu pa ba e ka basniu hab ong hi ka basniu mo e ka ba bhang ong hi ka ba bha te ngi ai khuble ya i Dr. Anisha Maulong bat i Dr. Anthea Lisha Kharshi nong kanri iba ya shimentah ka janmit gula pelat pon ka jing bon kam ka jong ki banyo ban wan lam chepi ki ba ya ka ni ka jing pentip la se ki dona pre jupi no ong im chu tip te tau Duma tau secret most ni ka ta ndai menta phim don daw shu ban ong bam tip ha phi asngo shashkor bat nganget scam hi ringkat bagi jing rap kum bagi doktor la ong na du na yeng na sam hoi ber ki seng niam pidon ha ki school ki college ru ki persang menyerap ki seng ba halang ki seng samla ki seng shnong ki babon ki ba ni hab ye bentalang ha kan ni ka thma Pyrshah Duma khnang mangila ban yo i bangin la ban kentiu ya ki khon ki jongi ki ban nang he ki nang san ki banong ki klor jong kari ki bala ban tei ya kari ha ki benta ba pher la ka de ka yo ko kot ka jing nang jing start ba pher ni i ba ka jala jongi kan long ka jala ka ba job te sa shi sien ngai khublei Dr. Bro Arngot bat kum jur ngai khublei phi baro ki ba pet ya ka ni ka program khublei shibon